En yaro bat benton puram an la kapor ya ka sakramen bukuitam keduan balong play. En yaro bat benton puram an la kapor ya ka sakramen bukuitam keduan balong play. En yaro bat benton puram an la kapor ya ka sakramen bukuitam keduan balong play. Ka buram hau pa badao kun bao men si bakut kumba kan long ha ka ba mining kong kum chiu minta bat barabor chinom la chinom amen. Ha kakarteng upa badau kun ba umen sim bakun amen. Kwak pa chongi upa hapane kan long ka bakha kakarteng chongme kan wan ka hima chongme kan long ka man chongme ha ka kan do kamba hapane to ayangi menta ka ching pam chongi ka bahala ka sngi bab to map yangi ya kiring kan chongi kumba ngi rungi ma pi ki balas niu yangi bawa dia lam yangi sha ka ching ben shoy Henry to palad yangi na ka bas niu Kublai ko Maria kabadap ta ka chinga ai utrai udon bat pha lagar khuya pha na padeng ki kin thai badla kar khuya usok po jong pha uchisu ko Maria bakhu ko kmi jong ublai ta duai na kapanda jongi kinong pop menta batha kapor chingyap jongi amen nga nge thao ublei upa padon bor baro unong thao kapaneng bat ka khando ba thao uchi sukris ukun ba marwe chongu utrai chongi ya ubala pun na umen sim bakut ya ubala khan na kamaria the sudi ubala sha leben hapo Pontius Pilatus Lazar pna ya u ulaya palatep ya u lahir sha kipayam hagas ngi kabalai ulamipa na kipayam Ulagyo siya paneng usyong siya kamono play upapatan par baro nang ta nuan patan basyar ya kapaim badya kipaya ngange ta umensim bakun ha kabalang Catholic bakun ha kaching yaslaw kiri kun ha kaching map ya kipo ha kaching mi pat kado pada kaching yem pam chukun amen. Kok pa bam jikut ngaterwa hame ya kamet batkasam kamen sim pa jinglong play ukun pa I jong me utrai kenra jongi ujesu Chris ban ben piang na kapanta ki pop jongi bat jonga birthday baro gaway Namar ka ching sha shita bagorit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namar ka ching sha shita bagorit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namar ka ching sha shita bagorit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namar ka ching sha shita bagorit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro gawe Namar ka ching sha shita Bakordit sa chongu to isne yangi bat ya ka parthai baro kawai namar ga jingsha shitom bakordit sa chongu ne yangi bat ya ka parthai baro kawai namar ga jingsha shitom bakordit sa chongu to isne yangi bat ya ka parthai baro kawai namar ga jingsha shitom bakordit sa chongu to isne yangi bat ya ka parthai baro kawai namar ga jingsha shitom bakordit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawai namar ga jingsha shitom bakordit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawai Kok pa bam chikut ngaterwa hame ya kamen bat kasnam kamen sem pa jinglong play ukun ba jong me utrai kenra jongi uchisu Chris ban pen piang na kabanda ki pop chongi pa jonga birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe Namarga jingsha shitam bakardit sa chongu to isne yangi bat ya ka birthday baro kawe
Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi bat yaga birthday baro gawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi bat yaga birthday baro gawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi bat yaga birthday baro gawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi bat yaga birthday baro gawe. Kokpa bam chikut ngaterwa hame ya kamen bagas nam kamen sim baching long play ukun ba I jong me utrai ken ra jong ni uchi su Chris ban pen piang na kabanda ki pop jong ni ba jong ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ka birthday baro kawe. Kokpa bam chikut ngaterwa hame ya kamen bagas nam kamen sim baching long play ukun ba I jong me utrai ken ra jong ni uchi su Chris ban pen piang na kabanda ki pop chong ni ba jong ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa jongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Kokpa bam chikut ngaterwa hame ya kamen batgas nam kamen sim baching long play ukun ba I jong me utrai ken ra jong ni uchi su Chris pen piang na kabanda ki pop chong ni ba chong ka birthday baro kawe. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom. Namarga jingsha shitong bagordit sa chongu to isne yangi badya ki papang ki bashitom.
Namarga jingsha shitong bagordit sa Jongu to isne yangi bat yagi bapangi bashitong Namarga jingsha shitong bagordit sa Jongu to isne yangi bat yagi bapangi bashitong Koblay bakut koblay badun por koblay bayim chinom to isne yangi bat yaga birthday baro kaway Koblay bakut koblay badun por koblay bayim chinom to isne yangi bat yaga birthday baro kaway Koblay bakut koblay badun por koblay bayim chinom to isne yangi bat yaga birthday baro kaway Kalidani jonga jing is nay jing play. Ko jing is nay jing play kapakar soy na kashadem ukpa bam jikut to is nay yangi bat ya kapar thay baro kaway. Ko jing is nay jing play kapurom bakraw tam niya ro ya ka jing kraw chong me kajubab kalong nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing maya bamla shempang nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka umpoliu bakar soy na ka jing maya jonga Trinity bakut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba omla ban shempang da ki priune da ki angol nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba mi ka jing em bat ka jing kmen nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba kam korban ya ka paneng nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka talong ki kam phala bat ki jing phala baro nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba gen thup ya ka birthday baro ka way nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba one year sha ka birthday ha ka dur ka tin bala one long do nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba mi na ka dimong ka donut uchi su nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba don hapo ka donut uchi su badap jing is nay kam tam ya kinong po nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba don ha ka Eucharist bakut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka baseng ya ka balang bakut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka baptisma bakut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba ben mang hok yangi nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba sinrang ya ka jing em jongi nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba gatup yangi kam tam ha demir ka jing yam nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba ayangi ka jing em pa ne chinom nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba don ring kat bat ngi haman ki benda ka jing em jongi nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ba yada yangi nagading tu jok nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka atier ka jing kala ka pamu kinong po ba e donut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing lingo ki angal bat ka jing bam shempang ki riu kut nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing bam la shempang ya ki jing maya udle nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka base yangi nage jin jin jar baro nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka talong ka jing suk bat ka jing command jongi nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba khot yangi na ga jing suda sha ka jing im ba shisha nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka ba gen tup ya baro ki mati jong u nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ko pans nga jong baro ki jing tau udle nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ha ka ba baro ngiyo jing is nay nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing thangan batyang ya gido gi bangling amen sim nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka jinkerman gido gi ba du jinkerman nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ka jing chathai gido gi ba shem jenjar nga shanya hame. Ko jing is nay jing play ko jing play na gi klam nga shanya hame. Ko snam pat ka batui na ka tonu chong chi su ban long ka tham mai ka jing is na ya ni nga shanya hame. Ko snam pat ka batui na ka tonu chong chi su ban long ka tham mai ka jing is na ya ni nga shanya hame. Ko snam pat ka batui na ka tonu chong chi su ban long ka tham mai ka jing is na ya ni nga shanya hame. Merciful Jesus, we raise our hearts to you
We raise our hands to you. We raise our whole being to you, and we glorify your name. We praise your holy name. We believed in the power of your holy name. We believed in your sacrament. We believed your presence in this blessed sacrament. We believed the blessings that you are showering upon each one of us at this moment. Yes, Lord, who is all powerful and merciful, we come before you with all that we are, with all that we have. Lord, we stand before you. We are here before you. We seek your blessings upon us. We seek your mercy upon us. We seek your healing upon us. We seek your deliverance upon us. We seek your forgiveness upon us, Lord Jesus. We are sinners. We have sinned against you many times. We have failed to do your will. We failed to obey your word. We failed to obey your church. Lord, forgive us, pardon us, heal us, and deliver us. Here we are with all our weaknesses, Lord. Jesus, you who suffered on the cross to save the humanity, at this moment, bless us, cleanse us with your precious blood. Let our sins be forgiven by the power of your precious blood. May our sicknesses be cleansed and be healed by the power of your precious blood. Let all our darkness of life, let all our sorrows of life be delivered by your precious blood. Let all the evil influences in our personal life, in the family life, in the society, be cleansed by your precious blood. Dear Jesus, with all the weaknesses that we are, with all our strength, with all the grace that we need, joining together with the psalmists, Lord, we raise our hearts to you. We seek your blessing and we seek your healing upon us. Psalm Henry Iwe Hadushipal. Gotrai wat mai yanga haba me bidar, wat simpat yanga haba me inkong, to isne yanga namar ngarinswai, to penkoit yanga atrai, bak ta kising, kamensim jonga kakuslai jur, Henry mame atrai tat lanu. Wat no gotrai papen im yanga, namar me it yanga, to pelait yanga na gaching yap. Ha gaching yap omdon baken mau yame, ha nyamra mano ban yaro yame. Ngalap tai ban utsa ut, man kamid gaching thai kasngem dagi umman, kapalong kachit da gaching yam, kakmat kala ringsti pakuslai, kala no tamen namar gaching snowsi, kino nanga pi ki bale baman, utrai ulayas ngau ya gaching yam chonga, ushashkor ya gaching kyang chonga, bat ubityang ya gaching tuwai chonga, Gidusmon chonga kinsa shirke rem, kinsa pai din kinsan ha gachingcha burong. Yes, Lord, be gracious to us, have mercy upon us, and heal us, Lord. Jesus, at this moment, at this miracle hour, let all those who are suffering from cancer, all those who are suffering from stomach pain, all those who are suffering from chest pain, those who are suffering from fever, those who are suffering from migraine headache, and all those who are suffering from different types of sicknesses, incurable diseases, and those who are hospitalized, those who are lying in the sick bed, experience your healing, your deliverance. Shower your grace upon us, shower your healing upon them, Lord Jesus.
Jesus. Hallelujah, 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 Lord nation, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Lord nation, hallelujah, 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 mercy, Jesus, hallelujah, let your healing flow, hallelujah, may your mercy flow, hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, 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 Lord nation, hallelujah, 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 oh Jesus, hallelujah, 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 hallelujah. Beloved brothers and sisters, let us once again surrender ourselves into the feet of Jesus, consecrate into the heart of Jesus, and seek the blessings of the Lord. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Yada yangi yada try. Jesus, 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 Jesus. Shimdi yangi shimdi dry. Shimdi yangi shimdi dry. Shimdi yangi shimdi dry. Shimdi yangi shimdi dry. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. Hallelujah, Hosanna. En jag rå jag trai Jesus Christ genom la genom amen.